Da kaba sngewkhia bad jingsyier mynsiem ïoh ba ka surok PMGSY kaba ki dang shu ïoh na ka sorkar ba kan duh kloi noh tang na ka jingïom ki kali kit khia, ïa kaba la suba jur ba ki dei ki trok jong ki briew kiba don ha ka bor ne high level. Mynta ka sngi ki nongïalam shnong na ki hynñiew tylli ki shnong kiba don ha ka shatri jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Raid Sohkhwai ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrkieh ha Sohkhwai bad kiba la shim ruh ïa ka rai ba nangne shakhmat kin ym shah shuh ïa ki trok kit khia ba kin ïaid lyngba ka surok na Umdu bad mih sha Paham Mawleng 20 Mer. Hadien ba la kut ka jingïalang bad haba kren sha ki lad pathai khubor, ki nongïalam ka Synjuk ki Rangbah Shnong kiba kynthup ïa u Bah Bristar Sylliang, President ka Synjuk, nangta u Bah Shanbor Rani bad kumjuh u Samla Aibankitbok Sylliang, Secretary ka Seng Samla Sohkhwai, ki la ong ba ki sngewkhia halor ka jingïaid ki trok kit khia lyngba katei ka surok, namar ka dei ka surok PMGSY bad kaba ym long kaba biang na ka bynta ban ïaid ki trok kit khia. Ha ka jingkren jong kitei ki nongïalam shnong bad seng samla, ki la ong ba ki sngewkhia eh halor ka jingïaid sahuh ki trok kit khia lyngba jong katei ka surok, ïa kaba ki briew jong katei ka thaiñ ki sngew ba ka dei ka surok shnong, hynrei kumba ka long mynta ki don shibun ki trok kit khia. Kata ki kynthup ïa ki trok ba suba kit rnga, dewïong, shyiap lem bad kiwei kiwei kiba kit khia, kiba ju pyndonkam ban ïaid lyngba ka surok na Umdu bad mih sha Paham Mawleng 20 Mer, da kaba shim kabu ïa ka jingbha ka surok bad ruh ban ïaid lait ïa ka weighbridge kaba don ha Umling. Nga ai khublei ïa ki rangbah shnong jong ngi ba don lang hangne hapoh ka area jong ngi, ha kane Synjuk Rangbah Shnong bad ki EC members bad ki khun samla ba ngi don synran lang bad ngi. Te kane ka por na ka liang ka jong ngi kum ki Synjuk Rangbah Shnong ngi kwah ban ai ka khubor ne ka jingpyntip sha kino kino kiba don ha ka jingïaid ha ka lynti ha katei ka surok naduh 20 Mer haduh Umdu. Te namar ba ngi ïoh ïa kane ka skim kaba ngi la ïoh naduh mynshuwa. Te ka dong ha kane ka daiñ ka dong ka jong ngi ka long kaei kaba ngi man sha ka por sha ka por ngi don ka jingeh ha kaba dei bad kane ka surok kaba ka la sniew bad ka jot. Te kane ngi khot ban ngi ai ruh ïa kane ka message lane ka khubor sha kino kino kiba lah ban kit ban bah, ba don kali ka jingkit jingbah ha kali, khamtam ïa kiba kit ïa kino kino ki tiar kiba overload. Namar ka surok ka don artylli ki lynti ba lah ban ïaid, kawei kaba lah ban ïaid napoh Umdu haduh 20 Mer bad kawei kaba lah na Umdu shapoh Umling. Te kane ka lei ka dei kaba jingpyntip jong ngi sha ki, khnang ba kin lait ïa kano kano ka jingeh kaba dei bad ngi ki nongïalam bad ka paidbah ki nongshong shnong, khamtam eh ha kane ka lyiur ka pang ha ka shitom ha ka bun bah ki bynta kiba don hapoh kane ka area jong ngi. Te kane ka long ka jingkyrpad jong ngi khamtam eh ïa ki driver kiba ïaid por sha ka por ba ngi don ka jingpun ka jingeh. Te ka long kane ka jingkyrpad jong ngi bad phi dei ban sngap bad shah shkor ïa ka, bad kumjuh ruh da ka jingïatreilang jong ngi lang baroh ba don hangne, khnang ba ka long ka kam kaba jop. Te kaei kaei kaba khamtam eh na ka liang ka jong ngi ngi pynpaw sa kawei kaba ïa kino kino kiba pynkheiñ ïa kane ka aiñ, ka Synjuk Rangbah Shnong kin sa leh kaei kaba donkam. Bad kumjuh ruh ngi kyrpad ïa ki bor kiba halor, khamtam ki bor sorkar, ba kin peit kin ïarap lang na ka bynta ka jong ngi, bad khamtam eh ïa kino kino ki bynta ba don ha kane ka area ka jong ngi. Te kane ka dei ka khubor kaba na ka liang jong nga, i President, nga kwah ban ai ïa phi lang baroh, khamtam eh, khamtam ïa kine ki nongïap jong ngi man ka por sha ka por, ba ngi la don ka jingsngewthuh jingmut lang, khnang ba ngin lait ïa kano kano ka jingeh. Ïa kane kali ka mut kaba long katkum ka level lane kata ka jingkit kaba dei ban kit kein. Kaba overload means kaba over, kaba malah, kaba ïahap shuh ban kit ïa ka jingkhia, ka jingkit kaba khia. Namar kane ka surok jong ngi kam dei kata ka GS road, ka dei ka local road. Kaba dei tang ha kane ka area ka jong ngi, da ki kit ki tiar ki shyiap kiba khia lane ki kino kino ki tiar kiba khia. Shu buh noh ka long ka surok jong ngi kan sa jot kloi. Te ka dei kata hi kein. Kum ki kwai, kum kino kino ki jingmih kiba dei napoh ka, ha? Mo, ki shyiap ki maw ki dewïong lane kino kino ki tiar kiba khia. Ki dei ban ïaid katkum kata ka jingïaid ka kali. Ka kali ka don ka Mahindra pick up, ka don ka truck, ka don ka four wheel. Bad kiwei kiwei ki tiar kine ka 407. Ka mut kaba kit overload. Te ka khnang ba kan lait ban jot kane ka surok dei ban kit katkum kata ka level, katkum kata ka limit kaba ka surok ka lah ban kit. Ka dei kata ka daw kyrpad ba liang ka jong ngi. Katno ka limit kane ka Sohkhwai, ki kum ki samla mo kiba ïadon hangne baroh, ba ngi dap da ka jingsngewkmen ba ki Synjuk Rangbah Shnong ki la khot bynta lang ban ïadon lang namar ban peit ïa ka lynti ka syngkien ka jot ka kwar hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi, khamtam lei hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ngi na ka liang ka jong ka Seng Samla Shnong Sohkhwai kaba don ruh ha ka Raid Sohkhwai, ngi kloi ban ïatreilang bad ka Synjuk Rangbah Shnong jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Wat la ka dei ha ka por mynmiet ne ka por mynsngi, ha kano kano ka por ngi kloi ban ïatur ban ïaleit lang bad ki. Te na ka liang jong ngi ka seng samla shnong ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih haba ngi ïohi bad ngi ïohsngew ïa kata ki kali kiba kit illegal mo, ki kali kiba ngam tip ki wan naei bad ki leit naei, hynrei ngi i ba ka shu wan beit nangne napoh surok Umdu haduh sha surok Arphmer ka mih shatei. Hynrei na ka liang jong ngi ngi pynpaw da ka jingsngewsih ba haba bunsien ngi ïohi ba ki kali ha por khamtam leh ka por mynmiet haba ngi ïaid ngi ïeng ngi shait lap ïa kita ki kali kiba ïaid miet wan miet bad ngi tip ruh da kaba shai ba lada ki biang ïa kata ka kot ka sla ka permit jong ki ka lynti ka syngkien jong ki, ki lah ban ïaid na ka surok highway, balei ki wan nangne na surok shnong jong ngi kaba buh ka jingkylli ïa ki mo. Lada ki biang ka kot ka sla leit na surok Mling mih shatei shapoh kata bad ym dei ban wan nangne napoh ka dong ka thaiñ jong ngi ka lynti ka syngkien jong ngi namar ka wanrah ïa ka roi ka par ka surok jong ngi kaba dang ïoh dang khyllung bapli dang jan ngi dang ïoh bad ngi dei ka duty jong ngi ba ngin ri ban sumar ïa ka. Bad mynta tang katno katne ban lyngba ka jingwan ka jong phi ki driver, ym dei ba ngi bishni ïa phi hynrei ka dei ka hok ka jong ngi namar ba ka dei ka lynti ka syngkien ka jong ngi jong ka dong ka thaiñ jong ngi ban peit ban sumar ïa ka bad ka don ruh ka hok ba ngin ym shah ïa phi ba phin wan ban leh illegal ha kane ka surok shnong jong ngi. General Secretary ba bat hapoh jong ka Raid Sohkhwai na ka liang ka Synjuk Rangbah Shnong hapoh ka Raid Sohkhwai. Ka long shisha kaba da mynsiem jong ka jingsngewkhia nga wan hangne na bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang jong ki briew ki paidbah nongshong shnong jong ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Te haba nga ïohsngew bun bun sien nga la ïohsngew ba ki paidbah nongshong shnong jong ka dong bad ka thaiñ ki wan ban ud ban nam, ki wan ban complain sha ngi ka Synjuk ki Rangbah Shnong. Te katno nga dap da ka jingsngewkhia haba ïadei bad kita ki illegal transport lane ki kumba ngi tip ba ïadei kita ki trok duyung, ki trok ranga, kiba kit overload, kiba kit da ki 50 60 ton ki ïaid na une u surok shnong jong ngi. Hynrei ka long shisha kaba sngewsih bad ngim bynse hi na ka liang ka Synjuk Rangbah Shnong, mar mar ngi la shong ïa ka executive committee bad ngi la leit ha spot, ngi leit ha spot bad ngi la lap shisha hi. Nga don ki sakhi bad nga don ruh ka proof ban pynshisha ba kum kita ki kali ki don shisha kiba ïaid miet na kane ka surok jong ngi. Te kaei kaei ka long shisha kaba pynjot lane ka jingduhnong kaba khraw na bynta jong ngi u paidbah nongshong shnong. Namar ba dang katno eh ngi dang ïoh ïa une u surok na ka PMGSY scheme, ngi dang shu pynshna na ka liang ka sorkar PWD ka la shim khia, ka la pyntrei. Hynrei phew se don pat ki briew pat kiba shim kabu, kiba shim kabu ban kamai spah na une u surok shnong jong ngi. Hynrei kumta da mynsiem jong ka jingsngewkhia, da mynsiem jong ka jingsngewpangnud, ngi wan hangne bad ngi ïalum na ka liang ka Synjuk Rangbah Shnong lem bad kine ki seng samla jong ka shnong ban khang pyrshah na bynta kine ki kali kiba ïaid napoh Umdu sha Arphmer. Ym ba ngi bishni ïa kita kiba im jakpoh lane kiba kamai ïa kata. Ngim bishni ïa phi, ngim don bynta ei ei bad kata ka business ka jong phi, hynrei to ïaid da ka lynti kaba dei hok ban ïaid. Hynrei une u surok jong ngi u dei u budlum na bynta ka roi ka par bad ka ïoh ka kot jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong shane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Namar balei ka mih shibun ka jingkylli ïa ngi. Da la jot u surok, ïano ngin kynnoh? Ïano ngin kynnoh? Sa mih hangta ki ong bad ba ki rangbah shnong jong ngi kim ler lane kim nang. Shah kynthoh kylla ïa ngi. Te dei na kata ka daw da mynsiem jong ka jingkitkhlieh ngi wan hangne bad ngi ong ngi dei ma ngi hi ban shim ïa ka rai ban sumar lane ban don ka jingkitkhlieh na bynta une u surok. Sa katno sien ngin hap leit pan, ngin hap leit ud sha ka sorkar ban wanrah ïa uta u surok. U surok shi surok, u surok surok na ka por sha ka por. Ngi la sngew lehraiñ. Hynrei kane ka long ka clear message bad ka khubor kaba shai lyngba kane ka lad pathai khubor. Na ka liang jong ngi ka Synjuk, lada don kino kino kiba ïaid lait nalor jong kane ka khubor kaba ngi la pynmih ha kane ka sngi, nalor jong kane ka jingtip, ngi la long kiba la kloi ban pynkhreh bad ngi la khreh hi ruh ïa ka jingthoh sha u DC. Te nga kyrpad ïa i DC ba burom jong ngi ruh lyngba kane ka lad pathai khubor ba in shim khia ba ngin sa pynpoi ïa kata ka complaints letter ha khmat jong phi sir. Te tang kane na ka liang ka jong nga, te nga ong da kaba shai. Te nangne shakhmat sngewbha, sngewbha da kaba burom ïa phi kiba ju mlien ban wanrah ïa kita ki kali ban pynïaid na une u surok shnong jong ngi. Burom lem ïa kaei kaba na ka liang ka Synjuk ka shim ïa kane ka rai. Peit, lada jia ba kumno kumno ngim lah ban bah khlieh. Lada jia ei ei. Te na ka liang ka jong nga ngam don shibun ki kyntien ban kren. Te tang kine, khublei shibun.